Hap ïa pyrta pra hi ki roi. To, pyrta beit to to. Ha u Prah. Ha u Prah. Ha u Prah. Sa shisien. Ha u Prah. Ha u Prah. Ha u Prah. Kine ki dei ki bynta kiba phin hap ban pynshong nongrim. Kum ki mo ba don hapoh ka lad pathai khubor khnang phin ai ka khubor kaba kumno. Ym dei tang shu paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ym dei bad kiwei ki jylla ha ka ri India kin bud ïa kane ka nuksa kaba ngi la pyni kum ka Voice of the People Party. Ka la dep ban batai mynta, ka dei kajuh hi ka jingkylli mo kaba phi kylli. Ngin rah ïa ki mat kiba ngi la kular. Ki mat kiba ngi la kular paidbah. Bad kawei na kita ka dei ka bamsap kaba ngi hi ngin ïa phone kane bad shaduh shapoh ka Government of India ba ngin rah ïa kane ka mat. Nangta ngin kum u MP un rah ruh ïa ki mat kiba dei bad ka jingduk, ka jingkyrduh kaba ban ïa ki longïing ki longsem ha kane ka jylla ka jong ngi. Nangta ngin rah ruh ïa kita ki mat kiba ngi dei ban ïakren kumno ban wanrah ka jingmyntoi sha kane ka jylla ka jong ngi. Talk to us in English also. Thoh khubor nga tharai phi lah ban i bha ma phi ïa ka jingkylla. Lada phi bishar, phi peit ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party bad kiwei ki seng saiñ. Ngam da donkam ba ngin batai, nga tharai dei ma phi hi ban ong ba ka don ka jingkylla kaba khraw. Hangno phin lap ha kano ka bynta lane ka jylla jong ka ri India kaba ki paidbah da lade kin leit ban thied ïa ki lama, ïa ki T-shirt. Bad kane ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la thaw lad ruh thaw lynti ïa ki briew ba kin ïoh kamai. Ka jingkamai ka sdang naduh ka jingkhaïi ki prah. Mynta ki thied sa ki kamai sa kaba ki pynmih ïa ki lama. Ka party kam thaw lama, kam suh lama, kam suh T-shirt. Kane ka dei kawei ka jingkylla kaba khraw tam nga lah ban ong. Kaba na ka liang u paidbah un leit ban wad nangno ki die lama, nangno ki die ki T-shirt. Phin peit mynta kine ki nongkyrshan, kine ki T-shirt ba ki phong, ka dei ba ki thied na lade. Ki lama ba ki rah, ka dei ba ki rah, ki thied na lade. Kum ka party ngi khlem, kum ka party ngi khlem mo sam ïa kita lehse. Kumba long kiwei kiwei ki party kiba pynbiang. Kata ka la dei kawei ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat jong ki paidbah. Ba ki paidbah da lade hi kin kyrshan, ba ki paidbah da lade kin sngewthuh ban jied ïa ka party bad ïa kita ki nongïalam. Kata ka dei ha kane ka election kaba phi lah ban ïohi. Bad ka jingjop kam dei ka jingjop kaba mo lehse ba phin dang ong da jar ryngkat. Kane kam dei ka jingjop kaba jar ryngkat. Kane ka dei ka referendum. Ka dei ka verdict kaba shai ba ka jylla Meghalaya kam don shuh ka jingshaniah ïa ka sorkar MDA. Namar la jop da ki party kiba don ha ka liang pyrshah. Ngi la jop ïa ki ruling party. Kata ka dei kawei ka jingkylli kaba ngim pat da sngew donkam eh ban jubab mynta namar ngin dang ïakynduh kum ka party ban ïashong kyrkieh kaei pat ka sienjam kaba ngin shim kum ka party. Kmen ba ngi la jop. Hi kumba ngi la dep ban kren hi, ngi la leit sha ki paidbah, ngi la rah ïa ki mat. Mo kumba phi tip, kawei na ki mat kiba ha khmat eh ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka bamsap. Kaba ar ka dei pyrshah ïa ka mo, ka leh thma pyrshah ïa kata ka jingduk, kane ka poverty. Nangta ka jingleh shiliang khmat, lehse kam don ka equality. Kumba ngi i ha ka imlang sahlang hapdeng ki paidbah nongshong shnong. Te kita hi ki dei ki mat kiba ha khmat eh kaba ngi ngin rah. Bad khamtam hadien ba ngi la ïoh ïa kane ka jingjop, ba ki paidbah ki la ai ka jingshaniah, kaba mut ba ïa kane ka mat ba ngi kren kam dei kiba ngin kut tang ha ka jylla ka jong ngi. Ngi la don mynta ïa u briew jong ngi uban leit hapoh Delhi, uba ki paidbah ki la jied, uban rah ïa kita ki mat kum ka kam bamsap. Balei ngim ju i ba kan don ka ED, ka CBI ha kane ka jylla ka jong ngi? Ki don shibun ki kam bamsap. Balei tang sha kiwei ki jylla? Kane ruh ka dei kawei kaba ngi ngin shim khia na ka liang ka party ba ngin ïakren bad ka Government of India kumno ba ngin ïakhun ïa ka bamsap ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngin kren ruh ïa ka jinglong ka jingman, mo, kaba ktah ïa ngi kum ka jylla hangne. Lyngba u MP uba ki paidbah ki la jied ha kane ka sngi ka mynta. Te na ka liang ka jong ngi hi kum ki nongïalam jong ka party ngi mo da ka mynsiem kaba sngewrit eh. Mo ngi sngew ban ai khublei ïa u paidbah. Bad kaba nyngkong ngim lah khlem da ai nguh ïa U Blei. Jingshaniah kaba ngi don ka la pynlong ngi ba ngin ïoh ïa kane ka jingjop kaba don burom. Bad nga ngeit kan dei ka history ha ka jylla Meghalaya haba ngi phai sha ka jingkyrshan kaba ngi la ïoh na ka liang jong ki paidbah. Te ngin bteng ha kita ki mat kiba ngi la kren, kiba ngi la pyrta ha ka por election. Bad ngin dang ïai trei shitom, ngin dang ïai pynbha ïa ka jingtrei ka jong ka party nangne shakhmat. Hato ka VPP kan trei lang? Kam dei ka buit, kam dei ka buit, ka dei tang ka jingtrei shitom. Hooid, kiei kita ki trei shitom. Lashai ha por shuwa ka election, ka dang jylleh pyrshah ka jong phi bad ngi ki lap ka thai khubor, lashai dang ka por ba phi la sideline ïa ngi.